Ha kabayade bat ka jingshah shah pyniap jong dkhot ka ACHIK udil seng sangma ha ka khandai trek ukala lingkan na ka jingshah thombor ha gold gown ka bahap hapo Raja Bala Police Station West Garo Hills ki pulit ka Raja Bala kila yo ban kemno hadu prangut ki briu ki badan kti ha kini ki shitayo baladam Superintendent of Police ka district uti sangma IPS lingba ukurwa upentip bagi ki prangut ki briu ki blasyak kena don kti kila syak kem na ki benta bapher jong ka jela batna ki benta ka Assam kini ki de ki belatip kerteng kumu Anarul Islam Laipau Rafiqul Islam Sapenyo Atuwar Hussein Saupau Ariful Islam Laipau Ashadur SK Arpuway Mozidur Hussein Arpuar Mufidur Hussein Laiplai Badu Muzahidur Rahman Arpuars Namerta Ula ong ba halor kani ka jingshah la thau ya Kynjoh Special Investigation Team SIT balakli daw RA Sangma MPS Sub-Divisional Police Officer Dadengre batlakin tuye ki no kini ki badan jingtip halor kani ka jingshah ya ki suba lani ki briu ki badan kti ha kani ka jingshah kila ban phone ya uni uhe pulit hau number nyo not san rio pra not kandai sa Keyboard pulit ke West Garo Hills ke lashim ya barok ke senjam banyok kem ni ki weipat ki badan kti hakan ke jingshah bat ban pengat eki hapo ki kendon an kila kerpat ru ya barok ki kinhun bat eki pat ba bakin penne ya ka shong suk shong sngan hapo ka district bat ban omsha ya lam bakla ha ki khubor lamler ni ki jingthok ki bamla ban penshisha lingba ki social media Keyboard pulit kila kerpat ru ya ka jingat rilang jong ki pat ba bat ban a ya ki no ki jingtip ki baya day bat ka tika jingshah ya ki briu ki badan kti lani ki no ki jingle basuba ki badan jingat day bat ka tika jingshah sha ki police station outpost beat house ki bahajan ni police control room PCR tura ha kini ki number pra lai nyo saw ar lai not san lai nyo not san lai not san iway not Kendai not pra kendai iway kendai not henriu saw